khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew 2023, ka Mairang Presbyterian Science College ka la ïoh ban rakhe ïa ka sngi kyrpang jong u kpa ki dak thoh Khasi, u Reverend Thomas Jones, u missionary na ri Wales, uba la saiñdur ïa ka thoh ka tar u Khasi. Ïa katei ka jingrakhe la pynlong ha ka jingïalang hapoh ka hall jong ka college, kaba don ha ka shnong Sangshong, Mairang Block, da ka jingwan ban ïashim bynta lang da ka Head of Department Botany ka Kong B Rani, nangta u Principal jong ka college u Bah R Thangkhiew, ki nonghikai lem bad ki khynnah pule jong kane ka college. Shuh shuh ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingbatai na u Bah R Thangkhiew halor ka jingim, ka jingtrei bad ka jingnoh synñiang jong u Thomas Jones sha ka imlang ka sahlang jong ka jaitbynriew Khasi, bad la ïoh ruh ban ïamir jingtip halor ki dak Khasi bad ka jingmut jong ka ktien Khasi sha ki khynnah pule jong kane ka college. Por, lyngba u Thomas Jones, lehse ki shu tip da ka kyrteng. Lei kim tip pat shaphang ka jingim ka jinglong jong u Thomas Jones. Te la ïoh shibun bha ne, kiei kiei kiba i Sir Principal i la ai shaphang u Thomas Jones, naduh ka por ka jinglong khynnah jong u, bad kumno u la mih ruh nangtei na poh Wales ban wan shane, bad lah ban ong ha ka Khasi mo, ka kitab kaba nyngkong kaba u la thoh ïa kine ki dak alphabet kaba don 21 tylli. Bad u khlem pat pynrung ïa ar tylli ki alphabet, kata kaba long u Ñ bad u Y. Dei u Babu Jibon Roy uba la pynrung hadien pat ïa kine ki ar tylli ki alphabet, kata u Ñ bad u Y. Hooid shisha, ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi ha Jones um pat thoh shibun ki kot Khasi, hynrei u shu translate beit ïa ki kot kiba la don lypa sha ka Khasi. Kane ka dei ka sngi kaba kum ka jaitbynriew Khasi, ym dei re tang kita ki Khristan mo. Ki kynmaw ïeit, ki kynmaw burom bad ïa. Bad katkum ka history la ong ba haba u poi ha Sohra, ka pdeng ka long kumne hi kaba ki don ngi mynta. Ka don na pdeng u Nokbah u Durbha. Kata ka dei ka jingpoi nyngkong ka jingïoh kjat jong u ha kane ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Te une u missionary u poi ha Sohra ryngkat bad ka lok jong u. Kata U Blei ym don kano kano ba pynlong na. Mar khoit ka long possible. Kaei kaei kaba long impossible ruh possible. Dei, phi ïa kata U Blei. Phi kynmaw la poi u Moses ïalam khun Israel, poi ïalap ïa ka gospel. Ki briew ha Sohra kiba duk ban ïoh bam ruh shitom kum sha Wales hi. Ïalap gospel don ba sngap hi. Haba duk ba thngan. Kata ka dei kawei ka jingeh, sa kawei. Ïalap, ma u kren Khasi ruh ym nang, Khasi kren Phareng ruh ym nang, kren aiu. Kata ka long jingeh. Khasi kim nang kha Phareng. Saheb Thomas Jones um nang Khasi. Ne kumno? Kane gospel la rah. Ba donkam ïa ka khlieh. Dei ban sngap shuwa gospel, ap shuwa khyndiat. Ba kine ki Khasi kin sngewthuh ïa ka gospel, donkam ban hikai ïa ki ha ka ktien Khasi. Nga hikai, la ne hikai physics bun sien hikai ki. Bun ktien Khasi ba ïa. Ynda program ktien Phareng, tang ha kito ki meaning Phareng, ym ïa tip shuh. Ham nang eh ban kren Khasi. Ba la ong ba, namar u briew ba smart, ba sting, u briew ba trei shitom, Kumno leh ngam lah ban batai. Hynrei kaei kaba ngi tip ka long ba tang phra bnai u la nang ban kren Khasi kum ki Khasi. Tang phra bnai. Ym dei shi snem. Bym tip ei ei ka ktien Khasi. Wan sha shnong jong ngi. Phra bnai la nang sdang ban kren ïa ka ktien U Blei. Da shu kren tang shiphang la klet. Da lah ban ïoh jingthoh. Pule te long. Leh kumno? To, pyrshang noh ban thoh. Khasi ym don dak. Ym don dak. Pule. Ka sa kawei jingeh. Ka jingeh ba nyngkong bym nang Khasi la dep solve. Ba kin ïoh ban pule, ban thoh, ban ïa rwai, pule ïa ka Baibl. Ïa kumno? Bym don kano kano hap shna. Kata ka dei ka jingstad ka jong u. Lada mynshuwa kiba pyrshang thoh ïa ka Khasi, ki pyndonkam kaei? Da ki dak Bengali. Kata kynmaw, shuwa Thomas Jones la don kiba wan shane shapoh Khasi.